megalayapost.news. Ka HNYF Women's Wing sengkmi ringkat ke HNYF Women's Wing so kwai circle mentak si kila beteng ban pai khmat lem syakilong ying beduk da kaba kila asam yik jans a syakilai phau tili kilong ying beduk ha kilai tili kishnong baha bakathain so kwai ka bolongkum ke jingai so bah Christmas ba snem thamai yakini gi jans a blanket la asam ha kishnong umden la ang ha kaba lai donru nadu ka secretary ke HNYF Women's Wing sengkmi ka kong Prinsipon Kharmuti u president ke HNYF Northern Region ba Hastings Lingdo ka president ke HNYF Women's Wing so kwai circle ka kong Warihun Namsau u secretary shnong ba Armstrong Nongrum bat kuntup kiwe di kinong hilam bat kiti kilong yeng kipla yoban pediang ye kiti jans a bala ai song pha de keseng HNYF Women's Wing Makla ang kapor ban ong ba kanya ka ai subha jung phi kanlong ka jing kat khu ya ki badu ki basuk kumjuru ubleng kat khu ya phi kum ka seng ka bawan yu kjat ha kane ka jaka ha kane ka jaka hapo ka area jungi ngapan pau ka jing sngungu ka bakrau ya ublei ubala nang peli ya kalat kalenti yangi kaseng HNYF Women's Wing bangi yo ya kanika lat ya ka bangin ya kendu banya syambiang bat pisa si senpat ha kanika sngi ha kanika cu ka yeng jong ikong rihun balong i president jong ka umling circle Women's Wing te kendian kumbat supan kan mau ha kanika cu ka yeng nila yo bansam ya kiniki blanket ASEAN hausnem arhacar arpuar bat menta usnem arhacar arpusau te katno kalong kacing sngu kemen ban perkhat ban nakaliang kacingi kum ki long keme ki batlot buar hendrai ngiyo ya ka ban le ya ki ai nakabenta kacing bha ban nakabenta kacing bet kacing biang lang jong pi ki pai ba nong song snong ha kani ka than teng ai hublai Christmas bat snem tmai basuk bakamen ya pi baro la singin saya kendu ha ka wei pat kapor bat kani ka long ka sngi ka cinya kendu ka bakhat du kumbangi la dep ban penbet ya ka program baha uni ucu benai jong uni usnem ha ka nyau tarik ngilayo ya ka bansam ya kini ki chain kup saat ha ka snong pentho sok ma ka bakan thop ya ki sang teli ki snong kumtu kumba pilayu i ha social media bat men khan driu taring nilayo ya ka ban pendep ya ka cingsam ya kini ki chan saat ha ka snong pahamulen arpumer jong ka ribhoi district bat menta ka sngi pat ka de ka sngi ka bakhat du ka sien ka balai jong ka ni ka cing ka program cingsam blanket ka chungi shapi ibadon ha ka ni ka umling circle snong sok khwai te ngit ba kini ki ai baro kilong kicing kerku kicong ublei kumbala kren i presiden jong ka Northern Region mentan ki baro kilong kicing kerku kicing penyat bet kicong ublei yangi ba kicing tmu ka chungi kalong bet tak na ka benta ban syakri ya ki wei pat ki para mensiem ki bakordon ki badon ha kicing duna ha kicing ki badon kam ya kicing yarap lem na ka benta chungki tengi sngutu baki ai baro kilong kimlong kiba bit kiba biang hendrai kicing persang kicungi na ka benta bangin syakri ya ki weipan bat na ka benta ka burom ka chong ublehi ki ai baro kin numlong klem kacing tep ka chong ublei klem kacing kerku ka chong u nginum yo ya ki ai baro banle te nganget scam ba kani kacing ai kacungi lakalong ka barit ru ni ai nadu ka mensim da kacing iet yepi bat nget ba pintriang ru da kacing temen bat da kacing sutu baki ai baro kilong kicing ai ki bakordor kat ke ju bar ka jing ku ke ju ngila ban kendu kum ne kum ki kun Kristen ha ka nega step jong nega si bamta baro sisna ri kat arli ki benai boleh lari ula sumaringi hadu ini benai kat ars tang ani ketu si la yo bar ke Christmas ti ki jing don kat ju ula kat ku bai kami ti jungi ki ko jing khia bat baro bat hadu kan ni klimat bamta kolong ma pilai bakar ke jing ku ka ba ubleh ula kat ku lang ba jong kini ki seng long kemi jungi mo ti bansa ai ki
dengan tharai ke bagi lek nam tak jing pha kamdei ke basniu kadehi ke jing rap juki si benta hak bede bat kakam jung blei la banong nomor ba kien jung blei kan ong jinget klem ke jing lek ru kalong bayap la dalek klem ke jinget ru kalong hi ke bayap tekan ke por ni scam ba kini ke jing lek jung kini ke sengalong kemi jing na ka SYF circle nang ne kadei kataka jinggal khu si benta kumba la ong iki kini ke barokot ke bagi yo na ke ke bagi tristom makan sistem ke bagi la tristom kila ha kamai ke ji jingki ha ke jing yo jingki je ke jingko jingkia kumta kila yo bonok senyang lem kani ke jing nok senyang jingki na ke ti jingki syapi kilong ying ke badon ha ke jing duna ke yo ke kot kumta ngi scam manani skmat ublei mandon kat batpi kum kilong kemi ma pinang la isu benle ikam ke bahajing pihak ski basa jing ke kum la karpat na isarman jingi mo bang presiden juga ni ke sarkil hang ne tolong ba kin ngin ya preng subha la kalong ga ba kumno ka jing ai ka de ka jing ai ke bangi ai ndei ba ong bangi ai tang na mata bagi duk jin jar ngi su ai henrei lada ilong ibarit ni bakrau ngin preng ni kata na ka de ka jing ai juki da du ke mensim ga donut ban ai lem ban pen i kata ka jing don juga mensim juki kumno ban syakri ya kari ba jaj beriu mo kata ka de ka jing ai juki de ka daw hak basdang al ong ba kani ka jing ai ka long ba ki ai da ki bayo lum da ka bagi tristom hak ni senam baris senam ka ba boleh ulah ka khu iki kumta ki sai kulong ni kata ka jing ai ka ba ni la yo jing ka khu no boleh bat mangiru kata ka jing ka khu ke bang yo no boleh kalong ba ngin pan ai lem syakita ki bai ki barang duna ka yo kot kumta kala penlong iki kum kilong ki jingi bakin penlong ya ka jing samlem hak ni ka por ka ba kriat ngi sutu ba hateng kidon ginong kandong jingi ba plimo ngirung yo amat ni ka por ba wat kata ka jing kup rung i medon kata ka jing ai jing kila ritang i weru in priang subha iki bahkan ka jing ai jing ki kadehi kata ka jing ka ku ka ba baro ka kini ki bayo benta da kene kini yo sim bentalang kala dei barit nei ba heru sim dei bani tho kata mo kum la pen pau na i sekretari oi sarman menta bahkan don ka jing per habai dei bati jan mo la bonong la hakpor baye thet nomor kini ka la thet la ka jong kum la pen pau na ngaleng jongi ka distrik ro la yarap kal nit ki bayo ai ki bakham rit ro kim dei baso ai ki bayo ai bakham he ro baso ai nge kerpat ipi ma pe yu hun lang pen i ka jing tli bat ya ka jing don kat lang yu pi hakani ka sgi ke bomenta ngini don kat lem bat pi hakano kono ka benta ka pidon bat wa kam dei hakata ka benta jung pi ka ba pensium ya ka senjam ka ba pensam tang ita ginap ri kaladon hi ka jing pakhat jingi ba pen pelong lem da ki wi kan ja program mo ha ki snong gi thau dom ta ki long kemi jingi kalong mandangi i haki nong kendong jungi khamtam ba hateng teng i begini kena samla jungi ka kila du no ya ta jinglong samla mo la kum don kedu jirai ni ba sken na ka jinglong kena sa jinglong temen gila bun begla du ya ka jinglong samla jungi tinga so ban ong ya kikum kilong kemi na kalian jungi waman swing bat kilong sungsnong ru ba phin ya trelang lem ya kan ya mo kum ki kerja auris program bat kiwe kenang ba kata hi kalong ka jing penle pensa ya kata kalong hok jonggi kan thei jungi mo ki bakin yo alam ya kata ka jinglong samla ka jongki ke kumi gine ngakwa bana kalian yuki kum kilong kemi yo pisim kya kamdei tar hakan ne snong bat hang no ka snong ka tharu ba phin sim lam ye gane bani telang bat ka snong ka thau bangin rat ding khong ye gane bat khamtam mo mentak kum besiong no ba hang ne ngai i duna bha ke serang ke bawan mentak si hidai tan kena kan thei sudah mo kan thei sudah di kalian jungi ramba kan serang ro sekretari snong bat kum ke sang kemi bat mandangi ro da kapor si kapor ngi porda bahagan ni kapor jingi pi ke jing sakte amarau jong kini gi kena samla jingi ke langam balat hagan ni jing di wat hagi drop hagi kerja ko per bat kan ke jing di jong ki kala penlong penban ya ke jing song sir hagi snong ka thau te kumi kini gi bantaro ngin yesim kya ngi trelang mat penduk si ai kata ka ke jinglong bas ni nam tajung kari ke jaj bariu jungi kari hunyo trap na laru bangilong gi jaj bariu ki batang sitro Telangin permi segini ke bagi jing sniu berhangno kata ka jing im ka jinglong jagari bajat bariu jingi keladu ka sungsuk sungsanya snong kamdan syu ka sungsuk sungsanya hangno no ka lit kawan gi thai khana ro kadon nagi jing mas da te dei mar ta kada ngi swau bodong pi ja ka bangi trilang ngin rat ding khong ne kini ke baro hasnong ka thau jingi megalayapost.news